kari khasi jongi kadai kari kaba iek bat kaba sngau tenat tam ba kadai kari kaba i tenat baki wei pat kiri nasya ki wei pat ki jaka ki sngau tenat ban pekai da kejing don ki kshat ki krem bat ki lum ki wa ki ba i tenat hangne hari jongi ki bun ki bri ki banasya bari bakam tam ki briu ki banasya ki wei pat ki state ki badan hangne hari India jongi ki sngau tenat banwan pekai hangne hari khasi hangne ngakwa banbu kwai kejing keli bahatu ngi ki badan hame khalia ngi singan hagine kisngi ladangi phai hagajing yadai ke India pat ke Pakistan ngi i kat nang mi kisngi ke lanang he kane ke kerum geram bekela don kejing penkre ya ka thamaru kai ke bangga kwa banong hangne ba hatu la ke sarkar India kala penkre nem ban ai kejing yada ke bagerpang ngi khamtam nagamta jongi parlok jongi ki badan siki thain border jong ke Bangladesh balai nga onggumta namar hakini kisnem ki baladep kadon kawai ke jingjia ke basngausi siki thain border bakata galong baki nong Bangladesh kiwan bandrung sepo India kiwan banlute bantu yaki pisah bantu yaki kser ki rupa ki badan hagi jingbriu bat kidon ki jaka ki baki tu yaki pisah bat yaki tiar gitar ki badan hagi driver truck kane kam sim kut tang baki wan ban lute bat ban sim yaki ki jingdan jingam ki badan hagi tu gibriu teng teng kadon ka jingle beng haga baki ot yaki kti ki kijat ki ot yaki benta ba pher jong kamet hare ga basngau tenat tangkat to kane por kine kem wan shu te hakini kisngi kumbangi i kadon ka jingyale ane jong kini kiseng le no ki badai nasiki wei pat kiri kiwan ban atak hapo India jongi hatu ka Meghalaya bat ka sarkar India kala pen kre nem ban ai ka jingyada ka bakerpang na ka benta jongi ki badan hangne hari khasi khamtam bangidon hajan jong ka wei pat kari ka bangim tip la ka long sngai nigam long sngai pura naga benta jongi hagine kisni tanggum tahe nisa kendupat hagawe ke video